Kanega balang hang ne ham maupat lesi kan de ka sin ke benang kong tharai nga don bat pi ha kan Christmas ho ki wei ki ting sengala juwan hang ne rei banya kendu bat pi ha ke Christmas kan de ka sin ke benang kong nga dap da ka jing sngew kmen na do bangala yo ya ka jing ya wer bat khot ya nga bandon lang bat pi hagen ke Christmas ke bamenta hagen sya barabor nga jukwa bandon Christmas lang haying lembat ke balang haga bangadon po sorn kham Henry bon ki porru ki ba ki prabanget ki aware ki khot bat nga pdiang bat nga lech chaki kalong ke jing kmen ka ba kraw bat nga sngew bahaba nga yo ban lech chaki snong ki parabanget ka jing syam ka jing kendo bat nga yaki nga sngew kalong ka dawai ya ka met bat ka mansim jonga ka jing kmen ban ya kendo bat ki parabanget ka pen kmen ni ka donut bat kumbong ka tin jong blay ka donut ka bakmen kolong ka dawai jong ka jingko jingkhia bat nga sngew ka jade bhaya kata tenga pen pau ya ka jing sngew ngo yo blay ya ki long pa ki bedon chadin nga baro klem de jer kerteng bat ya pi way bat ai ku blay Christmas basuk bakmen ya pi ki prabangai baro Gombaong iba yalam ni de jingseng ka Christmas kam da day na kine ki jing penriam ki jing pen bet ki jing ki decoration ba pher lada pilet chepo sor shlong chate chepo pb pinyo ki jing penriam Christmas ki ba crow Bat bon sin nga kali ka donu dunga u Jesu Christ u don em hagato gajaka ni don gading net bat ka jing song tho ya kata hendet ki bala ban don u Jesu hagam sim doki rei lapen riam pen bet lapen itnat ya ki surok kelenti singken ki ying ki sem jong ki babon ni tip scam hendet ki nongbot bat ki banget yau Jesu Christ kum bang yos ngau bala kren no yalam jing sang bon ki ka bangi ka ba pen ngau do jing kermen yungi ban perkat ya kita ki bangi yos ngau hagne ga tiyo la jan baro sitiyo ngayo byong kle bat jirho tenga ya thur pa ya phigi prab ngai mantaru habangan kren Sisin balakren ka wan bet kene ka jing jero badai berendang. U doktor ula ong nga yele ban pensaat. Rengin pesai cheno kene ka jing kriat ka tur persa yang himla ban yele. Hasor kam le hante ka jing kriat ka bajur hadu kata-kata. Sene ka kam saat kendiat. Hasor kabat mensnging song hayung mane. Ilios ngau ya ka jing ngam ga jing kriat haki met ki jongi tengi don ga jinget utran gar ko ingi ha ga nega step ke bamenta ku mengelong ngan jerho sisa simbadu ko na po kali man rang ni te hajin sang kwa ban hikai jirwai Christmas hi phikawai tip ngalan em ban ruai Kejirwai ka baong ulong bo pla u Jesu ulong bo pla kene kejirwai ngala kande ka sen ka ban kong nga pan paw ka hang ni ngam pan ruai wat hayeng ru ngam pan ruai tenga karpat inom tem ken sengap kumno kayat ka bit jong kene ka jirwai kumno kayat ka bit jong kene ka jirwai bat sa penki ka kitar jong pi kan bhasibon
da ngila nang ngan hikai kala da kumno nginom kerke am ka jiga sang bangin long deh dan program hadin gana to la da kam slam ru nget pinam singwe bat kene ga jirwai kan long ka jingger khu ya phiki khon samla ke knarit bat pintip piyo jirwai Christmas ngila bandong pinlong kabalang kabadan bok sibone ban yo jirwai Christmas pitip ngadai buru be jirwai bha dagi hajar ke jirwai boleh ulai ya nga ban thau ki ba ka jingai jong boleh ulai hanga ti ke jirwai man kapor ki wan ha ka man sim jonga kam tam ha ba pule ka tin jong boleh kene ke jirwai ka ba ngan hikai phi lengkot ha ka por ka don lai teli ki khot bat ke basuk bha tang arsin lai sin phin pun bot ya ka bangarwai phi lala nga ki jirwai ka ba boleh ai nga kimlong ke ba sitom kan mau ki snem ke ba lek no de ki paus snem ki jirwai kharas ki ba ni jirwai ha ki jing sam samla ba ki jing san keleng ki sa jing kan mau ha ki bangai kene ki jirwai ka khot ka ban kong ka balong ru ka kharas ulong ba phla u jisu long ba phla kata ka dei ka khot ka ban kong bat ka la long ru ka kharas ka baar dagi hajar snem la dep ye thulpa dagi hajar snem la dep ye thulpa ba jisu hangi lakha ka tin jong blai ka bala pule dwai ngim cham don ga ji penbel pa I kong ni bala pule dwai menta blai yalam I pule ye ga khot nang kong I pule ga de ga to ga khot ka banga kwa bani slok ha ga ni ga Christmas jong ni ga snem ar phau akusan bat ka ni ga ji rwa du ka mi na ga ni hi ka na ga ni ga khot ulong bo phla but nagi ni kinten ulong bo phla habang modor ya kita jing phla jong Jesus Christ nong panim jongi kawan gan ga jing ruai ka dekhot ka balai unong sansar us em ga jing suk ka gospel saki baduk ulong nong sansar ulong em ka jing suk ka gospel hagi baduk kata kadai ka kentin jong dengan jirwai wat ngar ngapan la lendet ba gan bu ban kan ma ka teng teng uki ma bat lepa kitar jompi tang sios ngewe ka bit kumno ka ya nei satem kinong tem kide banglong kiba bang ong kumno kibala expert ke mo system lakta ke jing tem kini kinong tem jelas ngotu bala dang klem itu yo kiru ti kitang suyos ngau bangarwai kilanang ban bat ya ke kitar hangno ban bat kata kedika jinglong te gane ga itu lepai piu kiji mo tingin ngap kan biang ne am ka jing jam ke jing jong ka kiji I come back. Ulong ba phla o Jesu long ba phla o long ba phla o long ba phla o Jesu long ba phla ga suk am ga sur tai bon lang o long ba phla o long ba phla o Jesu long ba phla o long ba phla o long ba phla o Jesu long ba phla ka chorus o long ba phla o
long ba phela o Giêsu long ba phela o long ba phela o long ba phela o Giêsu long ba phela Daki hajar snem ladep ya tulpa o Giêsu hangi laka Daki hajar snem ladep ya tulpa ba Giêsu hangi laka Saya sing các bạn Daki hajar snem ladep ya tulpa ba Giêsu hangi laka Daki hajar snem ladep ya tulpa ba Giêsu hangi laka Ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela Tem cái biết Ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela ulong nong sin char sim cái chừng sum ulong nong sin char os em ka jing so ka gospel hage bado ulong nong sin char os em ka jing so ka gospel hage bado ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela Pila laem kata to pensengai siwa katuga ayu ban yo pi ke khon khna samla bat baro hi hakane ke jing streng pila yo kem ya kene ke jirwai ka ba boleh la ai thma yangi na kene ka khot khandai riu ka kitab jong Isaya ulong ba phla de ki hajar snem la dep ya thulpa yo Giêsu hangi lakha ulong nong senchar usem ke jing suk ka gospel shaki baduk kata ka de ke jirwai chorus ke ba kodor sibone ta ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela Daki hajar snem Daki hajar snem ladep ya tulpa o Giêsu hangi laka Daki hajar snem ladep ya tulpa yo Giêsu hangi laka ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela ulong ba phela ulong ba phela o Giêsu long ba phela ulong nong sen char os im ka jing so ka gospel shaki bado ulong nong sen char os im ka jing so
ta có sẽ sa kê ba đô ô long ba phê la ô long ba phê la ô Giêsu long ba phê la ô long ba phê la ô long ba phê la ô Giêsu long ba phê la. Ngã ba bằng chồng